Hallelujah. Hallelujah. Yero ia utrai. Ko ki khun ki ba eat ki ba suspa jong belai. Ngin ai shu belai ka buram bat ka jingo namar ka dei ka jong utrai. Utrai ulang u Jesus Christ. Ngalong kum ni, pilong kum ni, deka jing eat ka jong belai. Deka jing isnai ka jong utrai. Deka jing BABHA jong belai. Kum ki khun ba eat ka jong belai. Ni ai ngo ye ka jing eat ka jong belai. Ni ai ngo ye ka jing isnai ka jong utrai. Ni ai ngo ye ka jing BABHA jong belai jong ni hallelujah. Om don belai shu do wei pat kat unu belai ubangi yok. Om don shu do wei pat uba kam krau ye ba kat unu uba krau ubangi yok. Haka jing em jong nga ngau tu ulong ba kordor. Haka jing em jong ngaman nga shem ulong uba kordor. Uba kordor hallelujah. Uba kordor haka jing em jong nga shem unu jisu. Nga ngau tu jing kordor ublai jong. Bat nga i yo try jong. Nga i yo blai jong. Nga ngau tu. Ngam yo blai shu do wei pat. Om dan blai shu do wei pat. Na lor uneken. Uba i janga. Uba bat skam janga. Uba bat skam janga. Pitip lengkot ngan ya tu. Nga dewi Hindu. Here nga yo long Kristan. Utraya lam janga. Utraya lam janga. Namar utray i janga. Namar utray i janga. Ui janga. Ui je firo. Ui jangi baro. Ublay jangi junyau silang khamat. Nga ai ku blay i je pi baro. Kin men ki para. Ki be i ki jo nga utray Jesus Christ. Tongin ya i jo blay. Bat tongin ya syakri ya utray. Tongin ya pensingaw bahay yo blay. Tongin ya koongo yo blay. Tongin ya le kaman ka jong blay. Ngin pen koongo ni ka jing em jing ya kaman jong blay. Ban le kaman jong blay. Kat ba pidang ring men sem. Kat ba pidang tan men sem. Kat ba pidang ne ani ka slakan daw. Syakri yo utray. Le kaman jong try. Koongo yo try. Koongo yo blay. Ka ba kamba pitip nam. Ka ba BABHA pitip nam. Ka di ka jing pen koongo ila di ha utray. Kata ka long ka BABHA tam. Kata ka di BABHA tam. Ban pen koongo yo try. Piyo ay ka partai barok ka way ka mantay iyo yifi. Shibit por. Henry ka ni ka jing pen koongo jong pi ka ni ka jima pi pen koongo ha utray. Shibeneng. Ana poy ha beneng. Pinyo i. Oh. Ngan angkum no da klik beriu jong ngamla asyun batay. Barok fi fitiam. Tiyan ka por ba mentah. Umen sim utray. Ubu ka ni ka kubor. Haga do no jong. Bangan sam. Hapadeng jong pi ki khun jong belai. Hapadeng jong pi. Ika bau belai la kerkui fi. Ia bau belai la kerkui nga. Ia bau belai la kerkui ni. Pi tip nam. Pi de ki khun jong belai. Ki khun ki bala kerku. Namar utrai i je fi. Ula kerkui fi. Utrai i je nga. Ula kerkui nga. Ki khun ki jong belai. Ki de ki khun ki bala kerku. Ki bala dap de ka jing kerku. Ki ba i jo belai. Ki ba syakri yo utrai. Ki khun ki bala kerku. Ki khun bala dap de ka jing kerku. Ui bau belai la kerku. Bat pitip na ka por bamta. Ka kubor try bu ka dok no cenga bagan sama pedeng jong pi. Kata kalong baning kong boong. What I jaka you soitan. What I jaka you soitan. I lat bau jisu yo ban shen syar ka jing em jong pi. Namar usoitan hi udai unong tu. Usoitan udai unong tu. Bat om day tang bau untu. Upen yap. Bat om day tang bau pen yap. Upen jot ru de. Ujisu om. Ngawan. Ban ai ka jing em. Namanta ka jong namanta ka jong pi. Ujisu wan. Ban kerkuya nga. Ban kerkuya fi. Sengap ngan puli ke ketien jong belai. Kenang bakan long. Kebasyai. Naka gospel jong uyonis. Shipeu lonong. Dekat keba shipeu ngan puli yang kumne. Unong tu. Umwan herai tang ba.
un yok tu. Bat ba un penyap. Bat ba un yok penjot de. Ngalawan. Bakin yok ka jingim. Bakin yok kyrhai iaka. Kane ka ketien chong belai. Kapan syah kane kapot. Wat ai jaka yo soitan haka jingim jong pi. Namar ublai udap kerkui pi. Lada soitan pitip nam una soitan uan bantu etega jingker ku ke boleh la kerkui pi. Pek. Pi syam yo jisu. Pila yo jisu. Pila mat yo jisu ka jingim jong pi. Kalong ying kalong sam jong pi. La shin shar la dap da ka jing suk ka jong ublai. Ye ko boleh le no afi. Bat kena ka jing suk jong ublai. Ka don ha ka ying ka sam jong pi. Bat fitip na am. Hawa pila syam yo jisu. Ha pila yo jisu. Pila longi kun jong ublai. Pila dap da ka jing it ha ka ying ka sam ka jong pi. Pila don ka jing it ha ka ying ka sam jong pi. Pila dap da ka jing it paralak parajor. Hare une unong tu. Wan bantu kata ka jing suk. Na ka long ying ka jong pi. Wan bantu kata ka jing suk ke badan na pi. Wan bantu kata ka jing suk ke badan na ka long ying jong pi. Wan bantu kata ka jing suk ke badan na ka long ying jong pi. Une unong tu. Wan bantu kata ka jing it. Kata ka jing it ba pidan ka jing it. Ci ying ci sam. Shihmen si paralok parajor. Kena ka jing it. Ibau jisu la kerku yang ni. Wah. Ka jing it pitip nam ketika jing kerku jong belai. Ka jing suk pitip nam ketika jing kerku jong belai. Hari kini soitan uan bantu ye kini. Uan bantu ye kini. Dete kadau wat ai jaka yo soitan. Wat ai jaka yo soitan. Kin men ki para ki jonga. Ki be ki jong belai. Pet kini ki sngi ki bamenta ke bang ka jing suk kam don syuk marwai la marwai om don syuk ka jing hun om don syuk ka jing sngew hun pi ne haying hasam babun ki lok ki jor ki parabangai ki phone yang tangkan ne be om don jing suk haying ki om don jing suk shi lok shi kurim om don jing suk shi men shi para om don jing suk para marjan balai syai kata ka jing suk ba boleh la no afi. Syai kata ka jing suk ba boleh la no ani. Namar ka daw ba no soitan ulwan tu ia kata ka jing suk. Ulwan tu ia kata ka jing suk. On the left tu ia kata ba upha digi mesim kuslai, pa digi mesim jenjar, pa digi mesim sngosi, pa digi mesim sngo ktang. Kini kimi na ka dujak. Ken mau ba wat pediang kini. Mesim kuslai, mesim jenjar, mesim sngosi wat pediang kini ki wan nak dujak persyak ye kini kentat ye kini dai ban la persyak jisu ukhang yanga ukhang ye pi wang kumno yanga ye pi wat ki kuslai nak do not jompi gedon tam don kam tang kawai shanya ha blai it ha ka khti jo blai long ka mon jong me try me tip yanga khandeu kumba beneng berat ha blai ong try me tip ke bara IT ho blai. Wat pediang kini. Syangya. Da kaba beratlut syo blai. Kata. Pet kini ke jingit. Kini ke singi bangi imenta. Kumno piyo i. Kumno ngiyo i. Om don syo ka jingit. Ka jingit. Ki babun. Ka man kriat. Ka pop. Ka bangi i. Ka roy. Ka man bun. Pitip na. Usoitan. Kini ke singi menta. Utuk itu ke jingit ki boleh la kerku ya fi utuk itu ke jingit bat chisin boleh yok bantu itu ke jingit om don syuk ke jingit pitip nam la dam don ke jingit dap betang ke jingya kurmar dap betang ke jingya bunia dap betang ke tak jingya thut bakalakran tu la ya thut bakalakran tu la ya thut balai ka doi kai ka balai ka jiakum kane balai ka longkum ne ka daw ko balong bakum ne om don syuk ke jingit kabadau kalong ba om don ka jingit chisin bam don syuk ka jingit om don syuk kata ka jing map om don syuk ki brego kim kim kwa syuk ban ya sukru mar balai om don ka jingit dai te kadau what I jaka yo soitan maru soitan udah nong tu
Utuk ika jingsuk ke boleh la ai fi. Utuk ika jingit ke boleh la ai fi. Unau jisu. Ulang belai jong ajong pi. BABHA uang. Ngalawan. Ban ai ka jingam. Bakin yok kyrhai ka. Jisu wan. Siya ni ka selakan do pertai. Ai jaka jisu. Haka jingam jong pi. Ai jaka jisu. Bau jisu yok ban siyan syari pi. Bau jisu. Un yok siyan syar lot. Ya ka jingam jong pi. Ai jaka jisu. Pitiap na. Kini kisngi mentah. Jisu ko muang. Ki marsiang ki dan ki krem ki jakari. Ki simbenang ro ki dan ki jakari. Harai unau belai jengi uang. Om dan jaka wat tang ban bu ialah ka klik. Mar balai. Om dan jaka. Ka ek ka dok not jongi. Ngim ai jaka yo. Ngakan tu ye fi. Kum no pin ai jaka jisu. Pi la tip. Baka ni ka dok not jong pi ka de ka tempel jong belai. Ka ying syong men sim khoi. Ai lat ka yo men sim khoi. Un shin share fi. Kaya kita kumno pin ai lat yo men sim khoi. Habo men sim khoi un wana fi. Un rong api pen kendo ipi. Upan jauh ke umat tu pi. Pin siau kendo, pin siau i yo jisu. Pin siap ting yo try. But pin yo say kita ki sok ke jong men sim. Kaya ki sok jong men sim. Ka jing it, bat ka jing sok, bat ka jing kemen, ka ter kumta. Ka jing lek bahas sebut. Ka jing lek sebut, ka jing yai syak. Kendai teli ki sok jong men sim. Dia terkedau nga ong ye pi, nga kentu ye pi, ai jaka yu jisu. Wat ai jaka yu soitan. Yale persyak yu soitan. Tiun petyap ne pi. Ken mau. Yale persyak yu soitan. Tiun petyap ne pi. Ai jaka yu jisu. Jisu yu ban wan. Ban chen syari ka long yung jong pi. Ban chen syari ka jingim jong pi. Ban chen syari pi baro shin man para jong pi anu pi don. Ban chen syari ngi bangin long ki badap deka jing sok. Bat ngin long kita ki badap deka jing it. Ka jing it ke bakong san. Kan mau. Ka jing it ke bakong san. Ka jing it. Ladam don ka jing it. Ins ong kum do. Ladam don ka jing it. Om don jing sok. Om don jing kemen. Dia terkena ko jing it ke badan kam. Ka jing it. Kini ka kubor try bu ka dok not janga. Bangan ya tu, bangan ya weri pi, wat ai jakai soitan. Ai jakai jisu, un yo ban shen shar, un ya lami pi. U blen ker kui fi. Blen ker kui ni bar olang. Kena ka por ngi poi ke benta, banga kuak ban duai menta chung pi. Kuak ban kersyani pi, haga jing duai. Lala don na pedang pi ne ka por menta. Pi singau tu, ka jing suk ke badan hafi kalajak. Lalu pi singau tu, kata ka jing it ke badan api, kam don syok. Pai syok belai. Pai syok terang-terang ya rap yang ngah. Ubelai ulang badap deka jing it. Badap deka jing isnai. Ukeloi ban iPad api ke jing sok. Ukeloi ban iPad api ke deka jing it. Pindon ke jing it cing cisam. Pindon ke badap deka jing sok ke jing keman. Haka hingga sam jumpi. Ke basih man sipararo. Tene ke por ngi kuak ban duai menta jumpi. Ngine duai. Lada pi keloi. Pilak ban syang lambat ngah. Haka nuna jaka fidon. Bangine duai. Ngine duai. Try jisu ngawan syame. Ablay nga duai barok ko try. Ki para banget be. Ki kon ki be ki basuspak jome. Bad barok ki para jor. Ablay jonga. Ia kebakan ka jingsuk ke melakar kui ki. Kala jakno. Namaru soitan wan mantu ablay. Nga duai jisu hakan ka por bakanta. Haga kerteng mau jisu. Try ko pa. Un patno barok ki bor ka jingdom. Try jisu pen pai pat ka jingsuk ka jome. Belai kena ka jing it jeme ke belajak ko try. Ko pa nga duai ko belai jonga. Sngop bahabat isnai lem ablai be. Ya rap lem try way way baro. Bangin don ka jing it. Shin men shi para bangin nang ban ye it. Shi kurim shi batang nang ban ye it. Shi paralok para jor nang ban ye it. Bangin don ka jing it. Namar me wan de ka jing it. Me IT la dia loading pna de ka jing it. Me eat yang try. I better ka jing it jome kan yo shin shar. Wan jisu haka jing em jome. Shin shar ngi ke bakat kom ka mon jome. Ya lam ko men sim khoi. Nginang ban sai. Ita ki sok jome sim khoi. Try jisu I boring. Shim belai kena barok nga IT me try. Aduai ngapan kerteng jisu. Amen. Amen.
Ublay yok ban kyrhai fi. Un kyrhai ngi barok lang. Naman ta keburom jengu. Amen. Amen.